Donald Trump lapan benai ka jingjak bat kular banwan rakyat ka juk siara kari Amerika ngaku aban ai kublei ki pat ba Amerika na ka benta ka buram ka baphala ban syajit kum u presiden basau pohanyo jongpi bat kum u presiden basau pausan jongpi ong Trump. Donald Trump ukatong jong ka election jong ka Republican bat u presiden berim jong ka US. Ajing kren syakinong kesan haka jingyalang jong haka hendu terik unailur arhajar arpausau. Presiden berim Donald Trump ulayo ars pa henry poteli ki buat election tang sau teli na ki ars pa hanyo poteli ki ba udan kam ban syajit kum presiden basau po hanyo jong kari Amerika. Donald Trump lajab iki jela ba kongsan North Carolina bat Georgia da ka bapen klan ya kalintia jong syaki ars pa hanyo poteli ki buat election. Ka Kamala Harris ka lajab ha Virginia bat ha Hawaii ka bala bendrap iki jingjab ba khamen shua jong ka haki jaka ba klan jong ka Democratic kum ka California, New York bat Illinois. Trump ula dawaru iki babunteli ki jaka ki bakan thup ya ka Alabama, Florida, Texas bat Ohio, haringkat bat ka Nebraska ka balai jong ka Congress District ka bapen scam ya ka jingba jong ha ka jingya kun election. Kani ka election ka bapau nam ka bapen kut no ya ka wei na ka jingya lab election president ka bala penpat penpra ha ka jingkan mau ka badang shen ha ka mit bakhadu jong ka jingya lab election baro arngut ka Harris bat Trump kila penek jengmut ha Pennsylvania ka ba tam na ki hindu teli ki jela ba kongsan jong ka thma na ka bathmu banjab ikinong thap buat ki badang sa ki bom patrai. Ya kane ka jingya kun ka belajan lanyo kum ka history ha ka ba ka Harris kala banlong ka kenthei ka baningkong bat ka briu ka baningkong ka badai na ka jat benriu jong ka Asia ba shathi ban shimti ya ka kam president jong ka US lada ka job. Ha barok ka wei ka jingya ki ka Harris kala pendek jengmut ha ka bayada ya ki jing lai lut ba kongsan ki jinglong ba kongsan jong ka riti sensyar bat ki hok jong ki kenthei. Ha ka wei pat kaliang Trump ula penksan ya ka jing penthamai ya ka yok ka kot bat banweng ya ka jing wan buhash nong bean.